Yo try. Ai ngo yo try nam ta ba ngiyo ban mani ban pen kraw yo uken. Ban khane ka sing kwa ban kran kindiat sapang ka jingai ka ba ngishim sting. Bun sen mangi ngiyo ka jingai ka jong blai. Ha ka jingem jongi. But ngishim sting ya kata ka jingai bangi klek lang ya kata ka jingai bat ka jingle pop. But ngisngo ba om lei. But bun sen namar bangi le pop ru ngiyo mat jingkerku. Ngiyong ublay uday ba sumabet. Uday ublay uba su isnay bet. Day na makatala da ngale kat bangale ro si blay ngale jaseng haki si poya ngale kat bangale hare ngayo i di kaching ku jong blay ngayo i kaching kentiu hakakam ngayo i kaching kentiu hakapule ga dangle ngayo i bangadan hakamet ka bakam kot khia bani kitu ki banget bajuduai bet ngayo i ka ba kaching em jonga bat teng teng ngi sim sting no ya ka ka ba ublay lai yangi teng teng ngira hado kata bat ngilong ro gitu ki brio ngilas dang da ka ba ta ba ublay Dei kata ngile ban syakri utra hagasin ang kong ga jong katayo na marbelay ngi syakri ngi ai swa yo utra ti ngilas dang ga ban kong no blay hare pait hado da boy bakut ngikut pat syaga pertai upol wong pilas dang ho man siem pikut hagado bun sen mangi ngis dang no man siem da ngi ya pait yang ni ga ni ski sapang ni way ngalaban ong ya pi uneu de superhero jong ka bible ne u baklan tam habang ya puli sapang ubreu hapo bible de mano Ngini keren kan ni kasi siapang Samson ka bamut ke kerteng ke jong mo ukon jong ne ukon syakri lane ukon prangsngi ka jingmut ke kerteng ke jong baka Bible ka batay siapang jong ni Samson ha kalenong ka bakatla kitab nong bishar uniu day ba ulas dang no play ka Bible ka batay nganong yapi syaba ka angel wan keren ya ka kemi ke jong kumba keren tik ya ka Mary syaba kan pun yau Jesu bau ne wangel wan keren hakal nong ka bakatlai de khot ka ba ar ka ba tai don tau breu ba kerteng manwa bat ka tanga ka long ka ba linki hade khot ba lai ka ong ba angel blay ne angel try wan mani keren bat kani ka breu syaba ni keren bat manwa ya keren syaba bat ka breu Kan mau angel ya keren syabat ka Mary hak den kata saya keren batu Joseph. Bat hang ni rong iyo iya kata. Bat ka ka bajia ka kot ka banengkong ka batai baki kon Israel kila le pop hagari jong ka cingkular. Kata gari kanan. Bat haba kila le pop ka Bible ka ong ba utrai ula aino iya ki hakikti ki Philistia sa opposnem kan no? Sa opposnem. Namar kila pop ki kalalong merau halaka jong kari le jong. Mo? Ki kalalong merau. Handai ublay nganong ya pi upet pat igi kon la jong da ka jing snai but ha ka ta ka por uwan kran bar ka ni ka breu ba ong pansar met ngatep pa phalong ka breu ka ba linki pa phanum la ban pun kon handai pansa kha kon bat ban kha kon shin rang pina puli ter gitu hadin jong ka ta ka ong ba nado ka por ka ba phapun hi ka ong pan sumar ka baneng kong du na ka ba di wan bat phanum bam ro kano ka ba jaklia Ne kano kabam kot panum bam but had kot basan ka ong ba uniu kon unde unasar ka jingmot ba unumde ka serti haga snyu ka jong mot odom kap snyu ngi ki khasia bada kha khulung radap sis ne milep no ha kelundom denam don kam man kelundom hayau ne la ong kum no ba onom kap snyu pakhat snyu jong ni long kum no tharai But ka Bible ka batay uniu kun long kumta bakini ka lok kawan yetu yo lok wangelo blay wan ko ngam tip ha din de nga wan bani kendo yang ngala keren kum tamta tawang de menu baya keren bakalok nga pansa armet bat pitep shenrang beriwa ba yosgo ka tengah kaya keren berwe pat shenrang em udom ha han remo ya keren kan ngut kan thei ka tengah ka de bang sutu pasutu em nga hap trei pasutu ngai kendo gini gibreu han re utengah mesti tunat baka tengah kan ikram equation rang. Kata ka di ke jinglong le. Bat hani lang itu menuta. Uni ngarang kwa menti ode no blay. Ula doain ka Bible ko ang dekot ba pra, ula kerpat no try baru angel try wan biang. Hada ka wan biang ru kendu syai ka tengah. Kani ka tengah kali khot biang uni tengah ba uni tengah wan. Bat ba uni tengah ukwa fi namar sinrang sidon ngani ka jinglong ego. Ka jinglong ngah. Bat uni umanwa ula yeng mo bat la ka tengah bat ula
klib yang nau ni angel jong belai baru ong kumni dekat bakat lai wang bat angel utrai ula ong hau manwa ya kita barok bangala ong ha ka kentei tokan sumar finda puli dekat bakat ar ong kumni manwa ula ong te menta ai ba on pendep ya kiktien jong me ka ba kumno ka jinglong uta ukna bat ka kan long ka kam jong fi hang ni manwa u kali kalok lai thulut kuat man sam kalok kai bersam lu angel baru angel wang kumangala keren ya ka kum ta to le pekat manual lah bitar ai beli memlak man keren nga denam but hang ne u angel try u ngamdai u angel u bangan keren arsen laisen ka ju si ka ju u jisu habo hikai ngi ban duai kum no duai ka ju si ka ju ngam ta ngam no menum duai bun ketien ngi bun ketien nak ju si try mela itu jing step damian try mela itu jing la sai try ku mau try u mat la na mi try ong duai kham da pot uklam ong pat berdua kaju si kaju ru bat hang ne keli bodo angel try ong adap ong kan thai to kan sumar belai fitep hang ne mut ong ne nama kan ka kemi ka haban sumar nanu maka sedang ban pun kam dai bandi belai hang ne ong bandi wan badi kiat belai yu kum ta na kan de jing si sakidon ki ba armet ki dikiat kan thai armet kidon bakwa ta kwa kiat kidon dah miyak kiat long, orang berkuat kulung bat, baru jelong pentut dan naik ke barmet, diam, sisen barmet, sisen berkuat hab aibet, bat hang ni, labatai deh bat belai orang, lembau angel, ban orang yang ke tengah jom manwa, pamdei ban bam nak ini, bat pamdei ban bam kenono ke bam kot, hang ni orang bam kot kamut banum bam dok, kamdei tengki dok, ba orang hak kita Leviticus, mau menum bam kita. Hanre hang ni baong bambam bam khoi ke bamut wat tu ke jingbam baju bam ru ta lada kawan nak bam khoi mem dei ya ka bamen bam nang taro kamu lakang bat kata la ong ya ka keme kat bakadang pun yu Samson hadin balaka kadai bo Samson unlong kunta kani kadai ke jingai eng ke bo ublei ula ai ha ka long yen ke jong manwa bo manwa bat ke tengah ke jong u kejing syakim don kon ublei ai kon yaki bad u ong ru ni kon le kum ta de kata ka kejing mod ka kerteng jong Samson ka bamod ban syakri de nama kata ma bo unong syakri de yo try but kum ta u Samson la kha ka Bible ka batai habau Samson ula kha but ula he ula langsan bat ka dekhot ba arfusa phina ong te ka kan thei te ka la kha kon shinrang bat ka kerteng u Samson bat u tau khana ula nangsan bat u try ula kurku ya ulayu ula kurku ya ula kurku ya no yo Samson setelah nak kita sebut mentafi yok kon utrai unong filabu ekerteng bertrai kurku setelah nam dei kata barabor kabangi de yok kon ngi padoi namar bele beki kon jungi kini yo ayu jingkurku bar ka Bible ka ong Samson ula nangsan ha ka jingkurku ga jong utrai but ka Bible ka ong but mensim utrai ula sedang ban penskun ya ha mehena dan ha pedeng kesora bat ka estol pi hang ni lawan su mensim jong utrai ro om tang bakurku haru yo senan yo mensim jong utrai but ha ka testament merem mensim bakoi kamdei kumbala the menta de kata Joel ong kan sawan kata ka sngi man sa the pat syam la the han ka bamut ha wei briu ka wan bat ka let dei nama kata fina pulih ka testament berimbun sien mensim bakoi uwan hadin kata ukun riano usawan biang but nama kapat dei ka ya ka jong mensim but ka Bible ka batai habau Samson pat ulas dang ban samla ula kot ha ka jong long samla ka jong ka Bible kong ula le hiar syakane ka jaka ka ba kerteng ka Timnat but hang ni hapo Timnat ula ye ka kentai Philistia but uni Samson habau la yo ula wan ha ukpa bat ka keme barula ong ngayo ka wei ka breu hapo ha Timnat nakikon kentai jong ki Philistia menta to shim yaka banlong ka tengah jonga uwan khamni phakali direct ye ka kentai uwan jo hayeng borok keme kpa ki kwa kum ta ki khon kin long shaban phakali kin wan shwa sano sekeme kpa hang ni uwan hu kpa hari kidon ki khon haba kelawan man kelin ukpa pa ukpa wong ayu
Ukpa ba ka kemi jong ute ke le ong hatu om dan kan thei hapadang ki khun kan thei ki para jong me lane hapadang ki brio jonga baro ba men shulek yo tengah na ki Palestia berklam ot share tiu Samson ula ong ha ukpa penyo yaka hanga naba nga ibha yaka Fitip da pulia be kumni stonat na tiu Samson long tu khun kadang ne balong kemi kapa Okay. Kanungot pila jiyo tu ki khun berduki. Si sen lapan dari bani ai bet. Dia dah tetek cek dan ki khun. Si sen lapan tu ai te ai. But video khun kum Samson. Kanungot cek pe wrestling. Mentar video ngapet. Okay, dan om dan syuk. Pila jiyo wrestling. Kita ki balik wrestling kilong kum no. Ki rekod kenap. Kilong kum no. Kisah sudah. Nenam. Semut kiksi maki ya fi. Cuma wanu khali vite bam nong India. Doya kini dah pek kini dah terai. Mo. Fiok khun kum khali. Perkat ma fi fiok khun kum khali. Upali na fi fiok nong kong te fiok pilak keren jai. Khun long kum tah dia do. Ngakwa. Fin le kum no. Finot nem no finong em. Ngap te pi ba pek hang ni. Fidan khun tu ta. Boleh kesah baik. Nengkong tu lah keren jai. Ngai bah dia tu. Ngakwa. Film no. Finai no mai na. Kidon kimi kepa da i khun am la khap. Namar bale da i kham tam kum tu heksa tu vi. Damai yo shibit urakai shibit. Ulem ni. Ngalapan jing bet pi mai ong. Fiu Samson udah beri bayu. Bahaya kesal tu, flaji nadur Samson menukuk, jisen kenai flaji berekok, ndai dah, bukan no, bahaya kesal. Dah tang CRP tu lah tiang tapi berkat tu Samson, ya khun kamu Samson, wow, badai nama kata ke Bible ke orang ni, pe ni, hadirin orang klaim out share kalau don dekat dak jingkli, hadirin kata ke orang ni, ti Samson ula ong hala ukpa don dak koma. Penyo yaka hanga. Pai bahang tu kadon. Fio em? Fi sutu boleh Bible apa don koma don dak jikli ki don dikijingmut kita. Ula jai ada orang penyo yaka. Wow, laki tu fi. Baru kupalem no. Haru kupabal ke kebejong kim shem tip bakane kalong na utrai. Fi, kime kupa kim tip bade na utrai. Haru hak ni kaktin ke jong terai ke ong bau Samson ke benung kong do ubakla. Kalau fi pulih hang ni fin pet hang ni ba ulet ban internet ye ka kentai nong way lang ba ka kemat jong. Dia nama kata ke Bible ke ong ada fi pet bat ngana ka chiti ke ba nung kong Yohanes. Hak nong ke ba ar hak dekot ba kan riu ngan pulih na pedeng ke ong ba ka kemat ke don ke jingkwa berai jong ki kemat. Okay? Ke jingkwa berai jong okay? Dari nama kata fina pulih biang sa kitab nong bishar pin shem hang tu hak dekot ke balai kong penyo yaka hanga nabanga ibha yaka ibha na kay naka kemat fi umsu tho bakani ke berai jong ke kemat baru Samson wong ngai bha penyo baru ukpa umla banong yalau jong kun baka Bible ke batai ukpa bat ke keme kleher fitep ki kon kadang rit pidang la te banyalam yaki. Hari sisen balasam lam ki kon ki kwa banyalam no ukpa ba ka keme. Hagalenti jongki. Bat ki kin snow bay badai balada ukpa ba ka keme ki ong em. Ki kon ki nom na hitep. Pim it yanga. Bobon ni ki samla mentah ba selok Bon ngalap bay kata ki ong bay. Mdan ba it yanga. Ngau sien don ni kan thei samlang wa. Lam don ba it ya pi imei jong pi masin kali ban brat no don ni pi. Nai kai re pi penyap no sono khapo. Menta fi dala samla fi ong ba yang ngam don ba it. Ong apa dangrit menu ba wan let nepkin ya fi. Per fi yam damit menu ba ke fi. Pi klat lut ya kata tang namar ba imei ong na ya lang samla bat une. Pi klat no ya ka jing it ipa bat imei. Bon sen ngilong kumta. Bat ngisngau ba hakata ka por. Bam dan ba it juga. Bon ki samla menta ki kena hamta me na ke kerta ka ba khalar sem hadu hapo arpus nem ba bon ki ong kumta. Dan ba it yanga. Pi pakam ye ki ong namar ba pim it yanga.
Pi ong ay ki kinong ben namar bam i yang ngam tip yodon hakane ke jakaru na. Yo ngidon ni kata ke jing ba omdan ba i yang a. But hang ni ke Bible ke batai ba namar ba Samson ula ibae but hakata ke jing ibae ke jong wat ukpa bat ka keme ki haban leit ben hierte. Siya kata ke Bible ke batai ba ki da leit ben hier. Ki leit ben hier. Siya kata ke jaka ba ki Filistia kisah. But haba kila leit ben hier kila ya kendo bat ke Bible ke batai Samson ula le ayu hangta. Lada pi pet hangta ngan ong ye pi Kaktiin ka jong try ka batay hang ne. Hakade khot ka ba ngini pe sharum ne Samson wala iyo. But ka Bible ka batay haba ulalit ben hier but ula kren but kata ka breu hakade khot ka ba hinyo but Samson ula iba yaka. Sa katu kat ni ulalit pai pat ban shim yaka but ulalit artat ban kmi yaka met yap utau sing. Fi haba Samson shaba ulat we kendo yo tau sing halanti but upenyap Yau tau sing ke Bible ke batai upenyap yau tau sing kumitai kun belang. But haba wada penyap ula leit sekali yang kentai bangan ong ifi usenrang ada ui ba pala de kentai am. Kita don iwe jenglong. Ngade senrangan batai. Unju peit sa be tu kentai. Ka khmat sakadiang ron pai sakamon ron pai. Kat dong ibah kan. Lada umi bah pat ulas dang men peit sakadiang pat sakamon. Un ilot baro ka kampor dang yalang. Un wani kenduk man kasengi. Hadin dah biasong un ino yaka bat un let habar kikam bat kalok ang chepiwan ngalit trei kan ngalit don kam kan lenga uni uju bre udang trei te pordang yalang upoi be man kasngi pat uju don kam ma fi kata de jing ya pher barabor nganong ye pi kam ta me nganong ye pi haki kristan kawan ya kata haki kristan fi kristan mut ki nong lam ktien ke jong ukrista But ngi happen ukris nganong yepi udon ke jinga day but kisenran. Ngi hap don ke jinga day but utrai. But ngi klet no abang idon jinga day kalong yeng jinga day na makata ka Bible ka batay. Ara uno kwa ika kam nong sharai kwa ika babha but uhaban long utra jong ka way ka tanga. Uday ban nong sharai ha ka yeng le jong. But pinda pet ang ni Samson am ulai tenat but ulai ba ya ka. Ka pamot usupet bet. Supet bet ya ka nong wow ka jing pabreu ka jong ni. Wow kum ta. Hadin jong ne the Bible gong so katugat ne ulalit artat ban kimi ya kata kamet yap tau sing bo ula penyap na but hangta ulalap ya kita ki sikiau ungap ula dan hapo kata kamet utau sing bat kangap de bat ula shem yu tau ngap bat ula ka Bible ka batai ha ka kiti bat ula nangle uda bam uyat bat ula lap yalau kepa bat deka keme bat ula ai haki kiru kilaya bam. Ka Bible gong uwan ra nai no sing ba im na bayap bayam. Ka Bible ka ong mane bang sedang ong nga yu Samson la ong ba numbam kanu ka bam khot. Wan ra na ka met yap ka de ba khot na bam khot na. Fio fi ting u Samson ka Bible gong ublay ula kerku ya u. Men sim jong try one ho. Henry usdang ban shim sting de nungkong ushim sting haka brai jong ka kamat uitana de Filistia ke kentai Filistia kataru mun sim jo try one patar ya tau sing the Bible ko ong kun belang so ya kata hadin kata uli shim ban bam ni ka met put te ushim ni ngap ban bam ubam bar fitep habo bam u ai lang ko pa upen le pop om tang la jong ule pop senan ya ka yeng hi Nganong if habadon uba pop umlek pop tengel de upen lek pop lot ya barok badon saudong saukut. Dia kata habadon uba di yeng em ka yeng hi barok kawai kalong bekiwen. Ka yeng hi barok kawai kalong kumba laya di lang. But kaktiin ka jong tunai ka ong hang de bodu Samson ulale ya kata. Fi kani ka di ka brai jong ka dok pat. Nakakmat ulale swaban itenat nang tan jong ka brai jong ka dok kata ulala banong em kani ka bang khu amat lahi kai ya u hang ta. Hare baula samla usngo mengala menrai dala de ge usim nang ta baru ai kalaro yu kpa ka kme but nganglongo uni umano u kpa kumno usim baru bam bai ta kam klip but kumno kinjing ru nak ka kti usim bai baru bam bon ki kme ki kpa fitep kimpet nya ei ba ki khon ki ra pisane ki ra ayu haye ki usim bai Ngakwa bano fidodon jing kali. Kadai na kajing kamay hok. Ne kadai na kajing kamay tok na. Nama kadai kadai ka pamata me. Yo ngi ino ya kato ka jinglong kimi kapa.
Namar hang ni kini kami kepa em kira idok dah kata. Bat lamar bu Samson la chupen kongo baik u Samson ya ki kat bau ong Samson ong bam. Namar la chu tieng tap. Babon ki kami ki kepa pi tieng ikon ajong. Bat ki kon ki la penya kat bagi mon. Pio i bagi kon ki di biar hayeng pim lot banong em. Ki kon ki di skrat be hayeng pim lot banong em. Bat pi duai hai ti kamera red. Bat ki kon ki ya lot abaro kamera. Pi ayu blay ke beritam. Berkatu ke yeng, haswa pin kio pi da dubu ike jeseng duai. Ne ke jeseng aingo bayo yeng. Harai menoba sensyar beman. Hang ne kene ke yeng ka kalalong kongpong lut. Wangel jong blay lawan. Kila yo i ya ka buram jong blay. Harai neu kon nganong ifi ubak lalunti. Bar kemi kepa kiti yang kata-kata bakim penwet yo. Namar balay. Ki ham tieng ya ban yo tau blay bala aya Babon sien ngilong lo kumta. Ba kanenge de ga mata me ka jinglong kemik pa. Ba ngitieng no iki kon. Ki kon ki sedang berpeniat yang i jangai na ublay. Jangai na ublay. Ki ong lek kumno bakin ba. Yo ki alam ya ki syak basniu na. Nganong ya pi hang ne uman wa uklam berngam si sien ru ya la jong ukon man naile ikata ba ngangan traban lek. Hanre udah lek. Ukon man ra itaw ngap bambet. But ukon udang hap na kaberai ke kemat, sa kaberai juga do. Ngano vi babon ki samla, haba ki stang man ki samla ka Bible kong kit ya kalenkor jong try, jaka bakin kit ya kalenkor jong try, ki kit mat ya kalenkor, kaberai jong ka kemat, but kaberai juga do. Ki stang ban itenat ya ki bam day, but kumjur ki stang ban bam ki jing bam kot. Ka ngap ka day ka babha, hanrei ka wan pat na ka jaka ka basniu. Kam day ka basniu ban bam ngap. Hanrei ngihaban pet na kaja kayu baka kawan kan. Ngano mi baro ki jingbam ki long ki babha nam ta kamet. Hanrei ngihaban pet nang no kani ki jingbam kawan. Dei nam ta ka Bible ko khang ngi ban bam na ki jing kinia balak kinia ki blai thau. Kadi ka ju ki jingbam. Compare du tu khau hi, compare ka tu hi ka do kan la de do siar do nyang kadi ki tu ki do kan. Hanrei ngi klam pet ka kawan nang no. Ngi sim sting. Tang ba ka dei ki jingbam ngi bam bet. Ngi klempet na baka kawan. Hang ni ka Bible ka batay. Kupa ba ka kami ki bambet. But Samson ulakat bau day balang bakot. Bambet. Ken mau ngi day ki bakot jong try. Wanum bam ki jing bam kot. Amen. Mde tang mangi nang ban sat kau ban sat kita ki doi bawan ra. Hari ngi haban pet nay kawan. Lara kawan na ka jaga bam kot ngi day ban ong em. Amen. Kam ta me ngisa hakori balong kle. Haki jinget. Nganong ye pi ngi haban suto yang ta. Bar ngi haban suto hak jinget ayung ko ngi yang. Namar hang ne Samson ula wanda ula ibha pala dia kata ka breu. But namar ba ula ibha pala dia kata ka breu. Uklet no what dia ke ka bau blei uang. Ken ma what no mitanat inu no ko samla. Ne ko ki samla kan te. What itanat inu no shendang ba pin klet no you blei no tau kan. Yo pi klet no yo Jesus ye ke ka bau ong ye pi. Pi klet no ye ka taam. Pi ong han tai la ka de ka jingit jong am. Nganong pi ka jingit jong pi si sen la po shong kha kalakot. Si sen la po shong kha kalakot de tang utrai uba pentama ya ka shong kha man ka singi kan. But uwan ra ya ka jingit ha ka ta ka jing song sen uwan ra nganong ye pi ya ka ban yarap bat kum ta ter. Hada pi perkat be tang ka jingit banga ong I love you ka bakan penpoy ye pi syadu ka bakot ngala banong ye pi ka Meghalaya ka wan balai ha ka divorce case. Ka Meghalaya nganong pi ka jela ka barit. Ka jela ka barit. Hada ka jela ka badai ka balai. Benengkong kawan Kerala. Baar kawan ka Mizoram balai Meghalaya bat hakini gilai. Ha Kerala mana bawan? Thomas menyelam. Mizoram de kay Kristan. Meghalaya de you Kristan babun pra divorce. Nambar balay kinget haka Valentine. Kinget haka jinget jong lajong. Ban kinget bau blay de nong tay kayeng. De nama kata ki samla ki hapan sung tuang ni. Nama udah ulai ibha do kata-kata. Ban namar bau ulai ibha do kata-kata. Ulah klat om tang kata ke Bible ke batai. Ulah le so you. Udah Samson. Ulah le ayu so hang ni. Kaktiin ke jong try ke batai hang ni. Deu kepan jong ula le hier sya kata ke breu, but Samson ula tau ke jingkawai hangta, nabakumta ki samla ki jule.
Uneu Samson umlong kum ki wei ki samla hari namar baulai bahaya kan ni. Kebreu. Udah true party. Bat fitep. Haka jela jong ibun party pelat. Ngam tip ki kime kepak tip nem. Hari babon. Nganong ye pila da phim nang man sumar ki khon la jong. Ki babon ki poi ka party. Ki babon ki poi ka party. Ngamong tang sa jan sim lay ba judon. Kadai ke jela ka ba klantam le party ngalaman ong ye pi. Kadai ka ba matam. But Samson uleyu ngalaman ong penan kami ke kentien mentah yo utro party. Kaktian ka jong try ka ong na kitab jing start Ecclesiastes. Kawan ka pen kemen nia ka jing kawai. Kabamut hang ne haba uai party ne u kawai kamut da kawan bet. Blay wong no. Memdai bandi wan. Uni le yu. Jadi wan. Para samla. Kot nai ke samla kawai ong an ngashet dog ngashet bam ye yam. Dan tu. Kinong me ye kata. Dan itu nganong ye pi da pi dalai slap tep snayeng. Dalai slap dah. Klamai kiat tak mut. Tu ki pek tu nan balaki kadur ki ke dur. Pi ai ka bam ka babahata me. Pi ai laisin ka bam ru. Kinong dan itu. Snayeng na. La di yang Kristen mam dei na. Kini kwa bet ngi kwa. Namar balai ki perkat di kata ta. Su kawai. Dah hiang ya briu dan kwa ai kata itu. Mdei tang ba kawai ba susi. Bat hang ne Samson na. Nganong ibi ai ka jing bat fitep uli kawai uli samla yu. Bat ki samla Filistia. Namar uyo container Filistia ta. Terus parti gini ki Filistia. Di. Tarai haba pendi tarai umdi. Vio, mentah udang hap cucu cakap berai jeng kedok, ban sarong thala ban fitim haba di tentang dalam sarong ngadi kata bilor, ngampat ki, ngadi kumta ngampat ki, kane kade kei kaba Samson ulale, ubala jet jeng ublay, usim ya kejingai jeng ublay hadu kata te utan te manum lelai, ban mano balai kejala jengi, Kristan. Ngisem ya kejingai bantan susum lei kan ne ublay si blay ki don nganong ye ki ruai ro hakoyar ki ruai ro haperthei daga jo sentur ki ro yo blay daga jo ka ti tem daga jo ti ki bat skrat ki don ngom kita nganong ye ki dei ki nong alam praise and worship ki don mangatep dei na mga takin saki kumno hakajaka puli namar balai kini ki sutu ila jong ngim patlong ngi su stotenat ya ka bantem harengem tem nam tau trai banga juang kumni barabor ki nong tem hadu bok suit junda pet bu David habau tem suit pet da amen tem kumba walai sha wang wan lam yu tau nong tem swabu ni tu lupa tem hadu bakandawan ka jing tu lupa hade babon nangi kim long kunta nganong fila da ngidon haka testament berem babon bayang ha pulpit kila ingkong tikenai kata namar balai ngim long khoj namar balai ngi kwa ban yeng hare ngi kham su tho ban pen khoj jala dia ngim su tho ta ya kata ka jing pen khoj ngim su tho nganong ngi ki don mangatip wat bam kwai halor pulpit dengan sang we ding bam kwai kata dengan samlang ngaong phi la dei hatasman barim la ingkong ai ngu ngi don ka jing ai hare ngi tan palat pat ikan ka jing ai ban le ya la ka jong gamon Samson hang ni Ofi ki kon Israel kim jule kumta. Hari upoi ki Filistia wang along ko Mesia mangan ai parti manga. But sisin ai parti kasi don bet kenero. Ka Bible ka batay hadin bola ai party. Ka Bible ka batay ko ong. Ti haba kilayo i yo u kilayo lam lai pong ngut kilok ban long lembat u. But Samson ula ong. Tu sya ngan pen i mentah ya ka wei ka jingkentip. U ai sakai jingkentip. Hayang ya brio kan mau saya lakai hả kata jingkentip ru đây ai ya thu kom tam ta đây yu kul mar mangi de skap kai kata hang ne Samson ru ngano fi chi sing ida dang ban le chaka jing long perthai ngin le lut kai jong ka perthai ngin nam su thu da man ta lim ji khalai shu da kan ne khalai da kan ne nenam dai man ta li open na po advertisement ki wan bet but yang play at your own risk la da batai lupa ta play at your own risk. Kila pri lupa ka prize babon hari kita song. Play at your own risk. Bagi beliau kim perkat dengan risk ayu bagi siem.
But hang ne Samson wah yang ni kecing kan. Padulah kali dah kecing sarong lah batai. Ya kata abut kali. Nganum lek ya ban keren ya kata. Fi nama tahap kawan kecing long doem, kawan kecing long sarong bangang ada batip tu. Ngadai mangau bas tadu. Pindah pej bah hakam pertai nganong pindah kiki pertai kabun sen kawan baik nga. Kaying jonga teng lagi yong. Kani kaying jonga. Ilok bepli yang baik ni. Tentang kalau kong kani kaying jonga. Ulok bepli. Bat fitep layak pa kani kali jonga. Kini kon jonga. Layak pa lupa ya. Laong jonga ta. Kani ka kendo jonga. Try ong pisna kum no. Kani ka kendo ko ngam dei jong ping la jan kut. Bahari habang ngatip ya kata ngong aingu tra ka bapeni. Wat ka kendo ka lakwa jing penem. Nama ka beneng ka batamai ka kendo ka batamai. Amen. Baka Bible ka batay hadin kani Samson. Baay kata ka jing kentip. Kini kim tip nay ro ki Pristia ta baplim tip ye kan ma bah ki briu pertayam dapat kilong hero hari ka jing nang jing start kilong zero nama ka jing start jong pertay kalong ka jing ibe jak man jong blay na ngim dan kama bangin start tan ngidan kam tang bangin yo ka jing champang no try amen ban yo mat yo try but ka Bible ka batayang ne uneu Samson ulas ngo tang ngaba start do kini ki wei pat ki satu bamla fitep kan mau baik usaitan kan ega but tap jong usaitan lada umla manyo yu shinrang ne umla manyo yu tengah un persyang na ka tengah le kan no umla man pen kelon yu adam li pen kelon ya no ya ka breu pat kerteng im ra hadin sa kerteng im hadin kala hap hakapop ka sa kerteng im hande ka kerteng yu ka breu susu umla ni Samson ya you know libu baik rendang pamitu ngan mot kerendang jong kwa kini gilai pongot pamut pen klem ranya ngi pakot kani kecing kawai kum ni lah kum ta kani lah kap pitem katip bulok udah baklan tam ada ke kam tiang yu beri manabar kini ngin tang wat yang kepa jong paro kani galek Samson pi klamitu yang amo pi iben yang amo pat pitem hadu nyos ngi ka yam sulit dususi baik ka Bible ka batay do news ngi ka susi. Hadin news ngi Samson. Uhaban batay no eka. Pinda puli dekat bakat nyo. News ngi videp. Usenrang puri batay tam dawan no i ka videp. Kadur jong ka lok ka bapan at. Marsen wanam. Try. Fin bamja mtre shu lok shin tre bamja shu lapi kadur jong pi. Nomor utip kat ba udang bam pi udang ai jing ikai. Barkat bagi dah ngaji hikai setu syuk kecing bam ka bang iu. Ya. Tadayang ni nyos ngi. Kasih penat bet Samson upet di kedur. Mana orang no bu ibae tu. Nyos ngi gini ka penat. Nyos ngi udah lah teman syat nyos ngi. Ada nyos ngi tu li pentip na. Kalau kom tam ta bahkan ni ka beriu pat. Si klip mat li pentip tu lai pungut. Bagi ni lai pungut pentip. Marsin pentip Samson lah dam. Par fitip Samson syai jong kata ban pentip. Uong kum ni yang ni gabriel. Hada khot bakat san. Ti ha ka sengi ka bahnyo. Ula ong hala ka tengah. Tu ya pak ya lau tengah. Ba unya tho yang ni ya kata ka jingken tip. Yo ngin thang ya pa bat ya ka yeng ukpa jong pa. Hadin kata, te kalawan how Samson ba kalayu. Ha? Kan te yam. Ha? Kan te yam. Nem ji yam na. Ha? Ya mam. Cháu mặt nó con chẳng tăng nó cần thấy nè. Hả? Cái này cái chuan yam vậy thôi. Berkat cái Bible kau. Ti ka tengah Samson kala. Ya makmat jangu. Kumno ki jauh umat. Nga tentang sekali ni lok lejong. Pi jauh umat kumno wi bortai lem. Danang ngaso tu kan ni kadai ka iki ka babat wi danang jauh umat wud la. Yo lu tegi kero. Senrang pan ju jauh tu wi. Kita ni bayang bat. Kita ni senrang mo. Bata lai pla senrang bayang bat balai tat dapat tu. Henry. Senrang si yang bat tang hawe bentar tu la buat. Maka Bible ka batai ni kala yam. Bat haba kala yam tin ka jong torai ka ong kum ni susu. Pleng ubasun yang ban mem it setia yang mesaya ka jingken tip hakikon kibriu jonga bat mem sem pentip ya ka hanga uteu la ong haka. Hakmi ngam sem pentip ya ka halau kupa lem ne ka kemi dengan pentip hapa. Fi hang ne Samson ubagla ka dei.
Hakajing ya day shikurim uwan ra ya lau kpa ba di kekeme. Kan mau iki bala syongkha. Habakadon ki hapdeng jong pi arngot. Wajuan ra ya imei pa. Namar kata kadek babak latam. Kadek hapdeng jong pi arngot. Pide banya penbet pi arngot. Umdei banwan. Bagasi ongro ki keme ki pa wajurung. Habaki kon jong pi ki la syongkha warung hapdeng jong ki da. Yok kaya lam syak basniu. Ya lam syak jing ya lai. Na si sen ngi la long ki bangai ngi hap man su tho. Ba si sen la syongkha de tang ka jing yap ba penya khlat. De tang kai? Jing yap tam tam no bala man kliap de ka jing ya syongkha. De tang ka jing yap ka Bible ka kren kam da. Ba ka Bible hang ne ka kren shai. Bo ne usam san wa ma ya ku parong ka mi tho ka ba mot udang buram yu ku pa ba ni ka keme ba ni ka tanga. Si sen ha bala syongkha ka Bible ka batai yo shin rang ko men e ya la ka jong ka tanga ko me e ya la de. Long kam ta na. Kata ka de ka kentien ka ba ka Bible ka kren. Ngi hap man su tho ya kata. Ka ba mot ngim de shu ar long iwei. Ngi hap man su tho ya kata ka jing de. Hari usam san uklam su tho. Hoi de ban buram mi mei pa, de ban buram ya kita barok ki bade ki bahayeng. Hari hap su tho ka jing de. Ha kata ka jing de. Baraba pi su tho ha kata ka jing de pin long ki bala kurku. Fi usam san hang ne ubakla. Wang aklam ya tho ku pa ba ka keme. Ka ba mot u e e ne ka brio. Fi do e e am ki de ban long shi mesem da. Balai umi tu kemi keparo kadang kadau. Namar ula ai ngap yaki nang ta. Hiya na tu ni tu kom noi kemi kepa. Uklam itu bat hi hang ni tek tengka bamatam ngasi ong iba syongkha. Por baki kemen kem juan ki pastor dalas jinjar pastor ulok ba bulok kumta. Dei kata ngakwa ya piwe. Ba wajuara imei pa haba pi kren bat syukurim da. Wan ong imei jong pai kai kumta. Wan rai kata. Pi et am pi syong. Te kren ni pi arngut ken beli wan rai kita. Ki kim dei banwan. Lara pi don kam yaki wan rai yaki ya ka bania selok. Dei kata kum ki pastor mo. Lada don ki bahangi penya tho don nong sanran ki syong we. Ki kwa chang sanran no yes good. Dei tam hin pong sok ti bi tanat dei ben pong sut itanat. Lada don jinge aka syong kha ju kini de nong kong ma pi non selok. Gitu gla syong we. Ne fi mod i syong sanran. Namar balai ngon ra fi hang ni. Samson hadin jong kan ni. Uya dom. Baka ni ka breu nama kala ya tho upet no. But hakat tu ko por ka di ka rukom. Cumut ka utau breu ba dei ban syongkha da tere em u ha ban syongkha no da usanran. Ya kata ka breu. Su tho jing mot syong sanran. Ngalo ya bidalo ko ta lama ban syong sanran. Yo ni witernat kala. Nama dei nama kata ukpa u ai no hau tau perlok jong Samson. Kata ka di ka rukom. Pa hang ni ka batai ya hi. Namar bau Samson u bitar bat kan ma ba ka jing syongkha ka ba matam ba pinbu ya ka jing bitar banang kom do banang ngate u badom wat ju pendom bandre yang ni pinda pet u Samson u dom u ya ka tengah u lej no bat kan ma kim pat don jing ade ha ka bakan jado kim pat don jing ade la ya dei syukurim kim pat don jing ade dei nama ka tau kpa u suto ba mentala da u Samson un treba ni syongshu la bakan ne ka breu kan yo the way hap bakan poi pat ka lengkor hano husan ran histo em unong bot Samson bat une upoi syongkha no bat ka tengah ka jong Samson baru Samson habala jai kawan ka por ni ka tu kham phon shu yang ni kham kan mau shu yang ngalai kendo no ya ka ba ka Bible ka ulale kendo menta ta dali kendo mo ra du shau de mo na da mo Domino's niki ki jing KFC ye ule une ura sna di kun belang le kendo no bat haba le kendo di kun belang haba poi tip ba ka tengah ukpa mo nu thao ula ai no ya ka tengah jong Samson hau tau nong bot jong so kum no hak to ko por ude man tangon jona khle jong de boleh ngapitar ngai la de kan kum gor kom ngade bokum ta haba pi ka bamot habdon basimti mar haba la simti yo hang ni Samson ubitar lap ya kata namar boleh kum ta piti boleh no ulik kem morsiang no lai spot li kem morsiang ngo ula ban kem kum no kem em
Lais patli dia kata dia Samson. Vio am. Vila ni, kem pakem nang siar jinjar ni. Hasam redon tu kam nang jinjar. Lais patli musiang. Wow. Samson ule ikini ki baro. Upen kulmar, fitep kulmar ka jingem la jong ji shisha. Upen kulmar pat dia kesnong jong kiwe. Kan ma babon nong di ki kulmar ka jingem la jong. Ki pen kulmar senong pat. Mano bataf hasnong dah. Kadi jing kulmar ka jingem la jong he. Samson kulmar la jong pi ubitar nung kong itanat chai ka nong wei. Ula ai party le no ai lut perkat ma pi kai ka bu Samson ule kamlong le no ai lut. Ula terus party la le kumta la le flashat katu jing shot e ka kut hey. Ha? Halo vi hap le kem mor siang hi hak bakut. Katu ka jing ya kaman. Ha bakut kem mor siang. Namar balai. Ka jing men jaga pertai da supet beitenat. Hari ka bakut kalong ka mama. Babon gieng pet ba. Pisu pet de beitenat kam dan ye. Samson suto bo blay ai ka jingai ai. Utan ya kata ka jingai ai ka jong blay. Kem mor siang tang ai kata hatu blay pa ai kata yo Samson. Hatu blay jet yo Samson bo ni tanat di kentai. Ngisi ong ai kata kira mo pastor blay ko dinga man sakri ngo tang ka we adkar ya la ka jong jingem. Namar baleh ngau siong kumu samla da pimpala ban adkar pi pakli hang tu pi den pi lang samlang tu pin yang yalap pinut man yalap. Pinelap ko no dengan yalap semua tu kesamla kawan deseng. Ketua pilai. Lakut. Pindah yalap jisui jangi borok pada kilo no pop. Pimo dia lap tak kemu itu. Dia borok no kuta. Namar balik pisu tu ke jingim la jong dah. Dia teng yang puno gini ki pastor selur namar ngi bet mensua. Lada pi bet pin selur. Ki don lebih ngatep ki de ki sakri jong blay Henry bun samla ba. Hatu blay kuat pi ban sakri ya une ban sakri ke samla na. Kata ka di kejingkeli ke bakrau. Ngiklet ya kata hui Samson. Usim sting hadu kata-kata. Hoi kejingai jong blay kedan. Kejingker ku kedan. Nganong yepi. Hadu dia sim sting fitim. Kenamar kumun nasar deh ban ketai ke mediap. Tang ba ubam nganong yepi. Ya kata ngap na tau sing belayap. Hanre fitim ulet ban penyap ya lai pongot. Hadin boleh penyap. Usim ya kejain na mediap. Deh ba usim kejain na kemet bayem. Deh su ban ketai ke mediap. Suto so kawai ka pop hadin kawai ka pop hadin kawai ka pop hanrei ka jingai ka jong blai ka deng yedan be alor jong u we kamar siang ngayo aja ku be didan ki breu kim suto nganong ye namar bale ki yo be ka promotion ki yo jingger ku be ke don be ka jinggan tiu ka nam ka buram hare kan mau ka bemut ka bakut ka patwan ka biang be Pisngo nga biang bet nga dale ngam noro blay wi be nga nga da mi na yeng mestap nga kan mau ka jing tuai piwan da mir nga la kitan ki bang pasto wan la nga di nga kan mau ka banduai ka bible ka long ku blame just ngap ya ka jing tuai nong pop ka bible ada bang ngi fisarong yu wi duai pat namar balai klam adkar la ka jong ka jingem babon jong i jeni nga nong yebi ngim klet ya ka banduai hara ngi klet ya ka ban ngap ya ka iba ka tin try ko ang ban le yengi Ka Bible kong ubahok uim da ka jinget. Ka jinget kam ka jingle long nga bayap. Ka jinget kamot pam da kaman le ay. Ngi haban le kat kong kaktin ka jong blay ka ong yang ngi man le. Samson uklet lut ya kata uperkat bay blay tu kurku. Blay kurku. Blay kurku. Nganong ye fitang teng habang i plat ya ka jinger ku Kan mau yo utrai. Yo umdan ne ha kata ka jinger ku. De kata upolo ong ngadon ka ni ka sia. Ha kamat ngala dwai lai sien. Ngala duai hari blay ko pen kenria hari ka jingai ka jong blay kala biang yang ba nganum so kraw ke habakan jado uang umda na mangihap man so to teng duai ngal aja kamba kadang ka por bam dia kamba kamru blay ko ba hin pen red ba fin so to ke baro le do blay amen ka bible ka batay hang ne Bau Samson hane ule lu ya ki ka bau blay ukang ule persalut hanrai ka jingai ka ye don bay badu. But fitap ula bakla naka fokus ula bakla naka taka jingkot ula bakla naka ka bau blay ula jet ya u. Tila long merau sau posnam hakikti jong ke Filistia une ya kata jing long merau. Ui tenat ya ka jing long merau. Ka ban persobah ya kita ki merau. Kan mau ya ngi persobah ka jing em jong ni. Yo ngidang persobah ya ka pertaina.
Try ulah say yang ina nga jing long marau. Ngila long ki jing tau ba thamai ki barim bara lalit no. Hare ngile ben perso balut ye ki barim. Ka Bible ka batay ulit biang hakta ki Palestia hi. Jing shau try ulah jet yu samsan ba. Unong sansyar un palai lot ye ki kon Israel na gakti jang ki Palestia. Une ukwa ban le snok ti bat ki Palestia. Fitep Solomon umudia jakan nihi ke julen ti hadin. Uperkat ngan sulet yo suk baik baju shong kha baik dia kata khamele thama wangan su bet ki baro na mangila don ka jinga dei bahieng hari habakot uyap ku menong mani blai tau namar balik kene ke dei ke ba sedang man perkat dak bakenja breo na baru Samson usngo babiang kata hadin lo le ya kata ka Bible kong sange pat tang bulu le ya kita ta sange hang ta udah ketarung anong ya pi wat itau sieng anong ya pi jong tau kadau balayap dei ban kata usim ho yu penyap si hajar ngot tau sieng kada balayap hadrai dei te ban kata kalam tu sieng ru dang la ban penyap hare udah kwa ban siem bapin ai noi ka buram shaki wei man ai buram blei ni teng pim dar kam da man siem ka to ram blei wang klam ka ram ngan ku ya hi ngi kwa ban siem ba hadin nyo tang ti kong bala le bahai nga mo vi don ka por try ong sange mo yo ngim la ban su thu ya kata ta ngilai ban kata ya ka bangim dei ban kata ngilai ban shem ya ka bangim dei ban shem ban haktar yo i ka jing bha ta upnyap si hajar ngot dan nakta pindah pulih kalau nong ka bakhatsan hadin om tang kata pindah pulih hadin ba ka jing penyap ulah sliang ban ulah terang ada khot bakhat pra kong ban ulah kerpat yu try ulah ong mela ay ka ne ka jing pelai ba crowd da ka kti syakri jong me menta to ngan yap da ka basliang ban ngan hap hagi kti jong ki ba klem or share handai ublai ulapan pedang ya kata ka tem ka ba halihi bat kalami naka fi une udwai ublai yo sngau bat wai biang ya uru wai hi pi tang yang angata le pop roving ala dwai yang blai jubab ni bat udwai ublai jubab wai ya bandi hare su thu banamar bo blai it pide menta bo try utut dia ka banwan ngi sim ya kanem no blai dan blai try ban penjat yang nga perthe dan no blai try ban bisar dan le kata ngi em kat bamon ngi ni bam ngi ni di ngi ni le so bha kat bamon utrai dan kam dan kata ka jing rong no kam dan kata ka ke ba wai no jong ka perthe ngi wai simet ngi klet no ba ka de ka jing ai ka jong blai ka ne banong try menang isen yang om tang yang me isen ya ka yeng jong try de namar ba ki ke padio jing penem de kata me patwan ai ngo ya me nganong pi ada pidon habreng ada dan iba jong pi habreng em ka beneng yo de ka ba kenja na ya pi wat ong ba habreng ni mi thu i wei ngi ni thu ka Bible ko ngin i thu de namar kata urus pa wi thu yo Lazarus ngini thu habaneng dei na matau tra habu lek ka yeng jong sakhaya suwang om ba jing penem kawan tang hamesa khayos kawan ha ka yeng jong me ngi haban su thu ba utrai udang pentut ya ka banwan yo kwa ka wei ka men sim kan jot na yeng jong ina kan ofi mentau trai dong penjalan namar ukwa ban penem ya ka yeng jong ina ngi pat ngi sim sting ne ya kata le no ka pop lele ya kata fiu samsan hang ne utrai wai yo but udi ya ta kom usngo bo blai udan dei nama kata hakal nong ga bakan rio ula leit sepo Gaza pat menta kede kata ka jaka ba hadu menta pat pen kala kerteng kede ka juhi hapa Filistia but hang ta ula leit yu fitem ula yu i ga nuti but ula rung sepo saka ulai bede shong ka sa bakan nuti hai ka brai jong ka do ula klet bo dei nasar jong blai upai sa ka shong ka bat ka nuti pe chu dei mano balik sa bakan nuti ro namar balai udan ka brai hado kata-kata jong kado bar ka do kaya lam yu dia kata fi kamen sim ka klan ka do ka telot jisu ong dia kata ong ulit duai se gats mani ong ki senran wa kamen sim ka klan ka do ka telot to syarai beto duai bapin lat na ka jing pensoi hakos pe Lukas ka ong to duai bapin lat na ka jing pensoi ki pre syong ni pastor duai lam ta pensoi ngam dei tang duai manga pi hap duai ba ma pi bapin lat na ka jing pensoi dap da ka tien bar su thu ka jing pensoi pakhat ni Samson nganong ye ado kala nong ka bakhala ngi pule hakal nong ka bakhala dang dei pa ba ka kemi kadang biang khat san man ta poi khat riru upat kala hira ulai sabakan nuti habakut ulai shong ka bakan nuti hadin jong kata kan nuti nganong ye pi ui tenat so ka wei pat ka breo bat ka Bible ka ong haba ula late bat kani ka breo ka bakerteng ka Delilah kani ka kerteng yu ka Delilah
Fitip, kani kajingmot jong kani kanong syak. Kani di kanong syak. Kawan na gantin lela. Tuhin kanwaw. Kani di kanong syak. But lalpit yang kani kanong syak urai tenat. But ula tek mensim ha kani kanong syak. Ula lit chua ya kata kabriyo ha kajing bitar ula ya lit lok ba kata kabriyo. Hadin kata wangan tre lok show. Alik ha kanuti. Lit no sa kanong syak. Don Gibril balong kunta. Si ingkurung penyaday bisyo siya dia kata, "Penyaday si ingkurung, ngali penyaday siya ni." Lalut tu si ingkurung ro. No ya bi. Sastang si ingkurkot bentar sure si. Are, lek penyaday. Bat lalit. So bagani kanong shot. Bagani kanong shot kala shot. Mangangit kapan kemen ya kamen sim. Kapan niyo? Kapan kemen ya kamen sim. But ka Bible ka batay ni. Dia kata ngafida kwa shot nam tau blay. What shot nam tau breu. Amen. What shot ban yok first prize nam breu. Shot ban try ban pi shot nam ta jonga. Amen. Dia kata hiyang man itu ang shot. Shot hiyang man ni. Ndala poy sabar. Kanong if you return si yaj bet. Hiyang man ni tap keti ro silang. Long pop tap keti. Lepek football tapi tabat kejat tabat keti. Tetang basong akhmat lah kejat kalah. Tu tim tap. Ni long kumta. Baru ni ulai sekanong syak. Pada bapoy bakanong syak. Pada la syak. Samson ladon kejing nok mensim ne kejing ye bat ka. Par fitip. Haktin Hindi si ong kone weekend tien ngam tik ono fi sutho. Si ong dilpek. Haktin kasih gamdan ta kantin de katanga panong kam katin Hindi dilpek ka bamod am su ai mensim bet yeno yeno ta su itenat yeno weta su eat bet yeno da eat ini mud eat plat ini kham chipang la eat ini sedon dik sentang palang kumta hang niru samson ulang nga eat polat dia kan ni bat kan niru pwede nong shot ko ayo kawang pisah pisto ya kanong shot ko ayo cuma mana boleh shot kami oi AV nanam dai Kwayo, pisau. Samson tem ai pisau ai tang jingit. Jingitnya le iu. Ladon bawan tong. Ya ka Delilah. Banong yu Samson. Bak hei kata ka bor jong Samson. Kari. Ong kli no Samson. Ka Bible ka batay. Pinapuli na record ka basaw. Kila ya pa ya ka. Man kli no Samson. Hei ba kata ka bor kasyong. Bar kila kular ya ka ban ai. Cutaway spa kisbay rupa. Nong shot ko ayo? Kisbay rupa. Kalok te ting siya peniam. Nong shot te ko pisah. Pakat jingim Samson debi. Yok kung kintay kung kini sudah. Baluang ada Samson superhero. Siya superhero ni. Uni dia na pulih dia ngaso. Belum. Super zero ni. Perkara yok kung kita sudah kintay dia kita serang dah. Nya yok lok kata. Dapat terkelak lebih kung tu sudah ada. Itu ya. Daun bakwa pisah, daun batieng, daun bakunta ter. Imban bangangket je ping angket mei pa. Leno ke songha, lada ka tengah pat kongo iu tengah. Ka Bible ka ong kunta. Dem? Kong pun kongo halajong no? Tengah ka ong ha pa ka kemena. Ada babun ka tengah to. Ye be mei pa, pani be. Kata ka bamot ka songha jong pi kam dekat kum ka tin jong blai. Fidon ruwa ka timer jong ajing apat. Haka songka. Namar pi klempen seng nongrim ya ka songka jong pi hak tin jong blai. Usam san yu kendo ngini sudah kan thai. Hadin boya kendo. Kani ka briu kala yok ong cutaway spa kisbay rupa ngawat kindiat. Fitip haka dor ba menta. San kerur. Kano? Muna bang kwa. San kerur mana mungkwa. Kiwan raya kata. Kani ada ka assume no mo kani kiwan kata kador. Kata wow kani ko ni Samson. Kum Samson kan yabun ngot. San kerur ta kam yabun sien. Kale kam no. Tapa. Pat manung kong du Samson wong. La ong Samson kala kro. Kanong shot kanang paban kro. Nama ki ong bakani ka shot kalong kal seduce ki brio ta kapan bet hado kata. Bagi beriu ki ang lengo ya ka. Kemot ada ka shot kum ta ka tin lai kum no.
Kau ngai Samson. Hei ka syong kata ka bor jong me. But u Samson ka banung kong do ula ong balada warra nyau teli ki tri ki bampat yap saw kida kom yanga te ka bor jonga kan kut no. Pon ra syang teli. Nyau teli tri. Layak kom yo. U pendukut kawan biang di laila hadakot bespo. Me iben yang amo. Me klami tu hok. Me ong lada kom me daga ta me la biang ta do ong kada ong me la kren lam ler yang a. Hadin kata ula ong pat lada piwan ra de kita lai temai. Pi kom yang a ngandu bor no. Balau kalau ra telai temai bala kom. Pendukut dia taruh. Tok ini lau mi ben yang amo so si ser tu hadir kata wong lada kita nyo isniu jonga latan ada talawan tekut kata pitu arsen kalau ong ben mela iben kalau keli laisen haga beneng kong ka keli beda jingit ujubab ong ada wanra nyo teli ki tri to arsen ong me iben yang hakaba kado kesin ka basau dekat bakat san ong ne kati kala ong hau kumno merala ban ong I love you ketom tam parek I love thee they say I love you di kamu you hi I love you kumno me ong yang akam no I love you haktin kasih ngait ya pa ngait fika sutuk ong ladang akan ketin ibennya akan ketin yung mentoy dengan happen kan mau kay kabu uang kamut man balik Samson hakmat dilaila ngait palat ya pa kong katay ka kantin ngan pendon kam kong no mi ong yang no I love you kayo I love you ngait ya pa kumno menot balong Mar sen ong kuta kadung be nyak kau Samson ya tu hok no tang ba ong ketin yo ka ketin syukur na fi wang ngai ya pa ngi bala pulin men na khmat ting latip em uthok em ke dilai la na mau ya no i ba ya no men na fi kan mau tu kan thayu Filistia nenam harian kata i ba no ya kan nuti mentau ni bahasa kan itu tarai. Dia katakan ni, me iben yang uni patio dong iben mas dong. Biar jangan nama lakta te ya jenglong jong baru ya tu hok. Baru ya tu hok. Syaki ta sniu jong baru kalah selen ha kata kasingi. But kajing pensle kalah kenriana Hari kamdai kajing pensle. Nama usniu katau ya ka jinglong nasar ka jong kan thau ya ka jing pensle mo thau ke jinglong nasar ta ba u eno ya ka jinglong nasar ka jong u ke ta ka singi ya ka ka bo ble fi u eno ya ka identity la jong ba si sini u eno identity la jong ka mo u eno you blame de bo ble u eno you fi yo Mde bo bleu la ino you mo ino snan you bleu na mo bleu ong melay nasar baru weng na snan kata kasi ya ka jinglong nasar jong la deta kan ma u bleu num weng ka ketiga jong unangi bun sen de mangingi bo weng no e ka ketiga jong bleu na ka jing em jong e ta ki jing le jong e ma u bleu sen la et de mangi kan bangi weng no ya ka ketiga jong bleu na ka jing em jong e ka ba mon ka kle per pakat ka dan ka ketiga jong bleu ta baru weng no ya kata But habau weng ukala nanong epi habau kata shnyu kam nan shu dan shu ka bor u kebyang u perkat kadan ka bor hari kam nan shu ka bor namar bale habau la weng ya ka kti ke jong u blain u klam su tho menno ka jaro kata ka kti ke jong blain u namar bale u yo thia lengai bat ka perthai hadu ba u kham la ban sung tho ba ka kti ke jong blai kam dan shu ho ka don ka por hangi jing em jongi ba ngim ju su tho shu ba ka kti ke jong blai kam dan ha ka jing em jongi Ngiso biang baik. Pi klem su tu. Ula let nado ka banangkong. Ublay don rangkat he. Wisan he yo. Hari hakan ni ka kenti uyo tiak lengai hadu kata-kata. Bau klem su tu bakakti ke jong blay kam dan shu ho. Wanum ngam tan haka pop hadu kata-kata. Ba pinum sung tu shu bau blay hi dan rangkat shu bat pi. Ba bau blay dan rangkat shu bat pi ka ban dan jing da shu ya pi.
Baka Bible ka batay hang ni hadin kani Samson utlot no. Baka Bible ka batay ontang kata usakam. But hamar sin sakam pitip nengkong do la klaw yu ke pitip. Ki khmat jong namar ke khmat ka yalam yu. Ka brai jong ka khmat tu don. But la weng sin don ya kata. Ba hadin jong kata ki bukan ra kata ka jing khawai. But kini haba ki wan ra ya kata ka jing khawai nganong ye pi. Ki caught you Samson nganong ye pi. La pi puli ha ka de caught ka ba arpusan ha ka nong ka ba kan rio. Ti haki dono jongki kila snobha kila ong. To cut you Samson ba unlong ka jingbiria ya ngi. Wang ba that he may make us sport and they call for Samson. Sport kong hakani ka way translation hakaway kong perform. Ne ukalalong fitip nang iyo. Kadilayla kadi kanong shot hapo stage. La cut man tayo Samson hakmat ki Philistia ba unlong maugen ta. Fisto em? Unlong unong biria ta. Kabamon mo unle ke baki berikin tap ti ke ben kin yo ben ya ugen. Pakat uni bo blay ula kot ya bo un perform na kabanta jong blay. Namar bo blay u kenria no mo kenria no na ka e ka bo blay ula kot ya u kalalong man mena perform na kabanta ki breu. Kan mau chi sen ngi kenria no na ka e ka bo blay ula kot ya ngi kalalong no tangki marau jong ki breu. Pi perkat baladang ayah snok ti bat kibriu ngan bah kan mau yo filong man tangki marau jong kibriu na tangki nong birya bat kita kibriu na baka Bible ko ang la caught you Samson ban le ya kata ta bat la wan lam ya una kata hieng bendi bat apa wan nganong ye pi hang ta ka Bible ko ang kile don kumbalai hajar ngot ki temptation rang hang ta bat u Samson hang ta wang itu kena wang to teba ya kakti jong ayalam yang a bangan yo ban teba ya kiti reshot jong ne ka yeng upa bu ya kakti hang ta ta kata ka reshot jong kata ka yeng ka ba kersan ya kata ka yeng but haba ula yo hang ta but ula shania hang ta but pitep ka Bible ka batay hang ne bo Samson ula doai biang ha ublay haga de kot ka ba pu pra Samson te ula karpat yu trai ba ula ong atrai bo blay nga doai ya me to kan mau ya nga ba to pen klan ya nga doai ya me sa tangkane sisen ang ublay bangan yo penihar keput si sendan haki Philistia nakabanta ki khmat jonga baroar. Wangan penihar keput nam ta kay? Umday nam tau blay. Nam tay la dia. Hado bakut upat kalahira. Udang perkat baik jong kadok la jong, kajik sarong la jong. Fisa tu em. Uperkat baik ya la dia ta. But abreu ba perkat ya la dia em un poiru banduai yang ni kajing duai ka bakut lai po. U Samson ula ong te tu ngan yap lem bat ki Philistia. Uduai dah. Lada fitep. U Samson wala ban lajim tanang ta. Hari day ka jingkwa hi jong Samson. Dia kata ka Bible ka ong ka download ka syukur lada fi pulih Jeremiah. Ka download ka syukur Fi ka download ka dia ka syukur bat kau ka don make ni ka brai jong ka kemat. Ban namar bala syak klau no ka brai jong ka kemat. Hari nganong fi ka don pat ka kemat ka ba kenja mensim. Kani ka kemat pat ka kwa ta. Man yo ka jing her keput hagi taki breo. But udah doai. But udah yap hang tahi. Fitep ula sedang dah ka jing ai pindah pulih lenong bakat lai. Ublay ula kurku yo tau kena. Umen sim jong ublay lawan ha u. Ka bakut yo u ka deh. Ka jing yap mat ki Philistia. Kata ka de ka bamatam namar balay ulatan ya ka jing ai hadu kata su tho bo uyap sendan no kalem ka jing ai uyap kalem ka jing ai namar balai ngakwa ban ong pi badon hang ne bat bapet wanum shim sting mo ka jing it ka jong blai wanum shim sting ya ka jing it ka jong blai pi hap man sung tho abo blai it ya pi ukur khu ya pi ukwa ban yo ru ya ka jing im ka jong pi ya ka jing sai so na ka banta jong o ukwa ban yo ya ka jing im jong pi ba pi yeng na ka banta jong o yo ngi rung isu tan ya ka jing ai na mga perkat yu Samson ulas dang ta human sim wangel jong blay wan perkat u Samson ngala ban du jor ba du trai ta tik te kum jo hi vina pe basdang hare ai ngo yu trai umi pat na ki bayap u trai u klam ong ha lor ding phana ai bore nga ku pa ngan penihak keput gini
wang kumno temap yaki nabakim tep yaki baki lale kajing eper hapdeng Samson bad utrai nong panem jongi kadai kata utrai pan map u Samson klampan map ong ay nga kabor bangan penyiar kapot ngi dan kabor yo pipan dia kai ya kajing penyiar kapot nenganong ifidan ni kaman sim manong atrai temap yang ngabut not ya kita try kadai kajing ai ke jong me te try hadu kating along hari ngaklet ya kata ngasusim sting ya kadai kajing ai kan ngakam dashim kia ya kadai kajing ai kan ngasusim sting be tang halade ngaklam sumla suthu ibagani kadai kajing ai ke jong me try bangai em kumne bangangai em dai tang namar kajing ai ke jong me to ini puson ya lade ha kadai kapor ngile iyu ya kala jong kajing em kum yang ngami kum yang ngami ji kum yang ngami dang kum yang ngami kum yang ngami ji kum yang ngami dangพี่บะเป็ดกันนี่ก็ปอพี่ผู้สอนฮาลากะจงกะเยียงหาตัวพี่ชูตานไปพี่ชูชิมสติงไปกันนี่ก็จิงไอก็จงตรายพี่เอ็มไปกันบะมันพี่ดังบามกันบะมันพี่เล่มันอุเล่กุคุยพี่เตรกบิสเนสอุเล่บายพี่สงบกันนี่ก็ละเบียงเป็ดอย่าพี่ลองกันจิงเอ็มกับแซมสันนะเป็ดอย่ากับชงคาจงพี่นะพี่โดนไปตะกับไบรจงกับขมัดนะนี่หาบันเย็ดอย่าละเดียเป็ดกันนี่ก็ปอกับจิงเอ็มกับจงพี่ก็ลองกับกุมโนala fisu tu hakan ega por banong pastor ngasih saya ke jingai ngala sutan bun sen ngam pala ban em ke jingem bakot bun sen ngalong kum Samson higen ngadang lek ban lek sobha bat kita ki bamdei ki jongme atrai fisu tu ta kum bola Samson ude lek party bat kita ki Filistia yo fir fiong ngasih saya nang lek kemen bat kita ki bam patip yu trai ngale sarong bat ki ngapeni tang bani ba iet yu blay han ray kajing em jong ak dan bat ki kajing sno jong ak dan bat ki de kata pol wong ka sti sing nong koren namar yu i ka balang koren kalong kon ta wong u bahok budan jing de yu ko bat bam hok nganong e fikani ka sti kam de tang la tho balang koren ka tho em ta kajing em jong ak bat jong piru yong ngidang ya sno na hari ini kecing aja ke jong try bu try 4 wan ya don hap reng jong pi ong pastor ngasu thu bu bun sin ngatan ni kecing aja ke jong try ke jing em jong a ngampat khot ya la de ngampat pen bet ya la de hari hak ni kamiet ngam kwa bangan kut kumakut u Samson bat ka perthai hari ngakwa ban kut bat utrai bangan don bat utrai ngilai langan ne ko ngin duai nam ta jo fi we pi we pa jing ba bneng long hoi kerteng ka jome ngi wana khama ka jome ne port in Jesus Christ no panem jingi trangi aingu sha ko try Jesus ba melong me u blay ko try u basin sha ko try u blay ko try u shang ko try ha ka khet ko try ba trangi aingu ko try Jesus ba try ba me dan khat le ban ngi ko try man la ka banta jo ka jing im ka jong ko try mala khular sha ko try Jesus ba me pen dep ru ka ta ko try ma melong me ko try u blay bam ji in no u blay bam jilen dat no ko try u blay ba pen kran u blay ba pen slur ko try ka jim ka jongi kham ta me ko try bang ya ling ba shibun ko try ki jing le ko try kham ta me ko try bang ya ling ba shibun ki jing ten jo ko try ki bang ken do ko try ki jing e ko try ka jim ka jongi ko try me ong ko try Jesus try bang inum shep tieng ko try Jesus ma try me ong ko try bang ya ling ba ki ko try men lor kan lam ngi ko try Jesus ne me ya ling ba ki wa ko try kinum telab i ko try me bang ya ling ba ki ding ko try me ong nginum eng ko try ne me te thil ding ko try kinum la ban jilia eng ko try Jesus ai ka ni ko singi ko try bang in so tho be ko try ba ka presence ka jom me ko try ka ya bat ngi ko try Jesus ba try ka nu ko benta bang ngi kan do ko try la ka di ke jing e la ka di ke jing le ko try la di ki thma ko try Jesus ki babon jat ko try la di ki jing ten jo ko try in so tho be tai ka ni ko we ko try ba me ya bat ngi ko try man la ka benta ko try Jesus man la ka sin jam di ma me ba ai bor ngi ko try bang in jam ko try ba try ka buram ba ka jing ro ba ro ko try kan let tang shame ma try me ong ko try Jesus ka e ke bang ngi le ko try Jesus ngi le ko try nam ta ka buram ko jom me ko try Jesus try ba ki ni ka shinter ko jogi ko try Jesus kan chupan khra ko try kan shir ro ko try kan chupan buram ko try ya kata ka jing ai e ke jom me ko try Jesus ka ba me mala the ko try ha kata ka jing em ko
ke jong i wei pi wei ko try makan ka mat makan ka men siem ke jong i ko try kan pendon buram ko try ya ka kerteng ke jong i ko try ngin kemen ko try bangi kendo shibun ke jing ten jo ko try jisu try nginum knyum nginum kuslai ko try nei try ngin ya ko try da ka jing kemen ko try maka jing kemen ke jong i ko try kalong ko bor ko try ha ka jim ke jong i wei pi wei ko try jisu bagang nyat ko try jisu me perchat bor ko try ya ni khon ki jong i ko try jisu ma me ong ko try jisu tek ba kermen ha me tmai bor ko try me per tmai bor biang ki ko try jisu bakin her ki thap nyang ko try kum ki pukuni ko try kin ya kin som that kin mare kin slai kin mare bakin ya nyam ta ka kerteng ke jong i ko try bakin along ka jingger khu ko try na ka manda ka hima na manda ka brom ba na manda ka kerteng ke jong i ko try jisu gira pangi dem kini bor teng jesus belong no panem jingi amen Ingat sya kani ka ktien ka long ka jing khu ya ka jim ka jong fi but yo dona preng jong fi kwa ya ka jing slok na ktien ka jong play ne fi kwa ka jing duai pila ban phone ki number ya te screen ki jong fi ne fi la ban wan man kendo english kani ka office jong ka potnet ka badan apa apa nang thmai nong kriam ni dona kani ka jaka na do ka sngi ba ar hado ka sing sa jan na do ka po khoi beje step hado ka po nre beje jan met te ta do beje shambyang pat aoi ka sngi u blai ka jing sok lor ka lambat fi baro amen